Sabu praganta Hashwa bagi pajba kinjit ekonomi khmat sa Meghalaya Assembly Election Arja Arpulai, ka Meghalaya Trinamool Congress mentagasngi ka arpsan tarik urempang Arja Arpulai. Kalau penpau ka jing songu bat ka jing ai khublai yaki hajar ngot ki pajba, ki pala penpau ka jing sania bat ka jing iet, na ka benta ban wanra ka jing kala hapok ka jela. Aba penpau ka jing songu ka jing kersan jang pajba Hashwa ban sedang ka jing yalang pajba, ka bala wan tuit daki hajar ngot kinong kersan ka TMC ka bala penlong umroi, ha ka jing adon lang UMP Raja Sabha Derek O'Brien, ukurtong na umroi constituency uba George B. Lingdo ulaong. Hakiniki kendiat por ka parti kala kiu konsan lingba ka jing kersan jong ki pajba ka jala Meghalaya, bad ha ka arp nyaw terek ringba ka jing kular bat ka jing smai ya ka ba ka parti kala kular ka TMC ka ngit scam bagi pajba kin ai ka jing kersan na ka benta ban wanra ya ka jing kala bat ka jing kerman ha ka jala. We are so much grateful to the party leadership for supporting us from the front and also at the same time leading us into the charge of against the BJP and the NPP. Here we are seeing a party that is really rooted in just few months' time. It is a miraculous rise of a party that has been given risen to such strength with the support of the people. So therefore, with the DD coming the 27th of February, and with all the promises made and pledges made to the people of the state, we appeal to the people of the state to kindly give us a chance to bring change, a chance to bring hope, a chance to ensure that there is deep-rooted faith in leadership and also in God that will lead us forward for the future of the state. Kaji ai khuble ye boro ki porlok ki padon ani ke jilla ka bi je ke jungi par ki district ki prepare par ki constituency ki prepare. Sedang kerja ski bagian polis election ke jungi. Bagla de ke por ni bagian ai khuble ye phi kum ki pai ba. Ke blai ne mat kham tam la ya len tilang engkat ba ka parti ke jungi ke TMC. Wanwan ra ya ka jingkala manam ta ka jingkala sya ka ba khamba na kum ta ka jilla ka bi je ke jungi. Ya ka jingki ustad jungi ke parti tang apok kenjat por. Nilai i ba ke TMC po Meghalaya kalangla mansuthin. Bagla long mata we ke por ke khlain. Tak kerja kerjaan juga pai ba hakeleng jangan dikerja lah BJP juga. Nas dang tak ketom aku bangin nilai men berkobol jangan pai ba. Menilai men penne ya kerti ke tustu. Maka hop jungi long try jungi kum kirilu. Men penne kantam ya kerja long try maka jingong jungi kum kendong ke siap. Berindri kendong ya ka ba ya ka lawe ke jongka. Hari ni kindat benai wong ya leti. Kalau ibu bun ba lawan men stop ke parti. Bagi kilang ngut ki pai ba lawan ben ya pen i bagi don kata kamon be train kat bagi TMC ba kowe ngeladan kumbasan putam ki blok komiti ki jungi ki konsensi ki prepare lengkap ba ki nong ilam jungi ki de lupa ki MDC ba ki MLA ba hang ni lala pen i bagi don kata ka bor ka khlain gamba ki kersian ki pai ba aparo ini ki lom ki jungi kena persiang bani kendo ya bobon ba ki khot jungi mlang salah Medan ki bentar ki bakra bantai ki jong ke celah bukum tuk ki samla ki long kemi ki no hikai ki no rat pat ki we nei persian bani kendu ki kon samla keleng jong celah menyo bat sangap ki angut juki menyo bat sangap ya ki kemen ila jura berbor ya ki isu jong Meghalaya kam tam ki mat jura ki mengira ru ki dei hang te po dali po parlimen ngadi tang mengi kita ki parti ibarat yalam ya kerja khun persia yang ni ki pasni ki bangi i kerja la ka jungi kam tam bangi dawa bikin wen no ya ke MUU ani khas sekolah tu bete apa deng ka asam Meghalaya man haju ka por bangi dawa ngin pendung ya khatin kasi bat garo apo ka khnit ka ba mendung kemudian pai ba tang apo ipor ba khendia ka jela ka jungi ka dona ka khep don kamba
ni sosialnya api kum kipai ba maka ni jing kersian maka jing kerku ko jong pi penyelam ni jela ko jungi hak lenti ke pade man kham tam ba penyelam ni jela ko jungi hak ba pin ai ya la de TMC bakan wanra ya soka ka bana tip lupa ya bakan ne sansna ban hangi bingin wanra ru ya kata kalau wei ka pernah adon sipun ba kham tam ini kinhon sanjima ibu persyai persyang penuh mensiang ki pai ba persyang penyelam baklai ki pai ba pada kejuk kopor ni ba ka Trinamool Congress dan TMC nastang meniai hagi jelah hak bagi BJP ke sensia yamdan gunu wei pat ketong ndai manrat ning khom ni sarkar BJP ke badan hakeleng ngi kwa bani khon ba ki wei pat ndai ki khon gu jungi long lang ka benta ka jimun toy jong pai ba bar kham tam yon ra ya ki nu ki sensa ni ma ke badan aju ka lenti ka juk ka jikmen bar ka juk commission bangi mon ra ki bangi ndar kat bangi na ka benta ka lewe jong ka jela ba ka cek ndre ya don ha ni kep jong ka jikla maka de ka pol ki pai ba bagen ji le jong ka lewe da ka jing star da ka jing champang ban kham tam da pen pai jong jing but ji perkhat shoble to ya da ka lewe ji ki khon ki chupi to ya da ka lewe ki jungi ya da ka lewe jo ka jela ka bi je ka je ben re ko jungi na ta ka da ha ka ap nyu trik ha shwa mo pe mi le jong ki ye to pendem le dia ki jing wai ma shi minit armi ban pan bo ban pan jing shai no ble ba kum nu ki ngi lam ki kam ji para ka jo ko por mo pe na mi lut baro banyak duhai banyak risan ta jong kari pada ka jo ko por man pen i jong ko kum kita ki pat nyong shong ban tap le jong ko fu kami gila TMC dan sijur ki sentio bat ki plan kum kita gindap jo ji kemen jong kalawe bat kham tam man ai ni ta kalawe ki so sing da ki ji ubi bat ka jing jerngam lagi ni Congress's commitment to Meghalaya, corruption-free Meghalaya, by bringing in new transparency law against corruption, with total transparency in all state government dealing. 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. BJP promises to empower the women of Meghalaya by awarding free scooties to all the meritorious college girls and free education to all girls from KG to PG. This 27th February, vote for a stronger BJP for a stronger Meghalaya. Kajing say so ha ka rap karyang kajing kmen ya kinongra. Anda la pentrikam ka TMC ha ka ba shipawa jar tingka shisnem an ya rap pisa ya baro kinongra ha ka jela lingba ka jingpen mi ya ka scheme batmai farm Farmers Assistant for Rural Meghalaya. Hakane ka apnyo trek urumphang shan ya kasap jong phi haki artli ki sentiu bat kershan ya ka Meghalaya TMC